yaki baro kati ke jong me ketang men sengo ya ke jing duai jing kerpat ke jongki bat ke jongi ru naga banta jongki ngibo ya ke ne ke jing seng baro kati ke jong me kenangi ke belawan ha ke ne ke jing seng ngiwan man wat ya me ban syam ya ke jing jathai ha me bat kumjuru ban don kata ka jing kermen kaban yarap yangi bangin dami inang ni ngila ban yad ringkat bat ki jing kerku ki bangin yo anang ni namar ngi pa ni kini baro keteng ke jong Yesus Kristus nong pedim mo nong suspa ojongi amen. Aga di kapor, ikut so bahai kita baro kita don ni kawai ni kabaspo, kita so bahai banduan ban tap aga ni senduk belabu akmat. But onla dep ni ingin kot kita men masan bakin lom ya kajingkan show ai man so bahai.
dem hi kle jing dwai ko pa jing yu pa bnai ka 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 por ba ka ka si ba khoi ba ka tang ka jong me i wan po ka ka ying atrai ka kon ai ngo ban padon buram ya ka teng ka ba kraw ka jong me baro ki ai atrai ki long ki jong me ngim don ai na la di atrai henry kan diat nek ta ka jing ka khu ki jong me i wan bu ang ni atrai ha ka chat ka jong me ba ba ngit ka khu ye ki men pen kam tang ye ki ba ken long ki ba don bor man ta ban pen ya ka kam ka jong me ka khu ki bala no Keluar ya kini kecing kini show atrai, but kerkui kita melak ban ai hukum jo atrai. Batu ai yang ika mensim bangin long ke mensim ke bakaman bangin yo ban ai ka kam ke jong me, ban priang ika kam ke jong me. Priang atrai kini ke bangu ke jongi, namai kini barang apa nak keteng crowd tam ke jong Jesus Christ, menta bat halakerta. Amen. Akan ni kapor hidon ke Iathuhkhana na benta ki kena baret. Dia khot I kena ret baro bakin wan ang dia khmat. Bad ye kong junia ba in wan ban Iathuhkhana ye kini ki kena ki baret. Hang nu pidon pe kini kena ki baret sobhai wan ang dia khmat. Kadon ke Iathuhkhana na benta jampi. Tamantas ni ada ni wei Iathuhkhana. Bat laban ini sim ni ne. Ngalawan Danzel, Ethan, Maxwell. Ali. Tapi kau ini sim ya penwaj ni syakmat. Ndai pinum yu ibaha. Tangkat ni ingat? Okay. Ladan wei ubriu. Uni ubriu belakam lang ba. Uketeng Mr. Barney. Uketeng Ongam laman yos ngau. Pilaman ong Mr. Barney. Mr. Barney. Isa usaha we kayeng kabaret. Henry kata kayeng kadan barok hat kabau dan kam. Udan kayeng syaja, udan kayeng ka kamra syongkai, udan kamra thia, kamra sum, udon riwi keper bitenat sabar. Hang ta keper utung bun ki dan ki sok saw, ki dan ki kajor. Ethan pi bang jor ayu? Carrot kajor, okay. Maxwell? Yes no. Okay, Maxwell ribang ya ukajor to. Fifi? Pardon? Okay, baru kau kia bang lo dia ukajor. Okay, baru kau ni ya bahakmat. Okay. Tejayu Mr. Barney udan ru ya ubai uksau. Utaksau ukuteng joy. Ukuteng joy. Minta kat joy kemud ayu. Ethan pilaman ong ketmud. Happiness, very good. Happiness. Utaw so pati balay ki ay kateng iu da joy. Mtepra? Namar ulang ukso ubak kemen man kapor ulang ubak kemen shisha. Un lechabar un dan ke iba un yo i dan ke iba un ped. Bad ulang ukso ubak kemen shikat day. Anta uniu Mr. Barney man la katayaw shisin shitayaw ushitlet kwai dok ka. Ulet leyu kwai dok ka. Kata ka yin jong Mr. Barney kadang hajan kawe kawa ka bahe ba. Ha kata kawa ki pun ki merat ki bon ruki. Ki merat ki bon ruki ai.
Kisim, kibun ki eh? Kisim, kibun kisim. Dejayu. Kata ngidang step ba Mr. Bani ulaki, ula kon yu joy. Joy, ale ngenyelet kwai dok ka. Kata ngi kwai dok ka kasidim kasni ke bau joy mentam. Namar ba uyu i kiwe kimrat, uyu i kisem, uyu i dok ka, pari kiwe de. Kata step kila yang mina yang pat Mr. Barney udan ya kuikan liang. Hakata ka liang kisit ya shong hakata ka liang bat kisit let kwai. Kata step kila yang mi pat ujoy ula kemen sikat de ula mare sakmat ba ula kieu hakata ka liang. Bat kila shong hakata ka liang munta Mr. Barney ula le you ula stang king ya ka liang. Dau la king ya ka liang talapoi ha pedeng kata ka wa. Joy kabau dang ula le harut jang kata ka liang pa ula yu iki ki dok ka apa kata ka liang ani ula kemen ba om tang ki dok ka ki dan ki dragonflies kasing am tip ki koda ke ki dragonflies tip dragonflies oh okay dan ki dragonflies ula pe chasun beneng pa kita ki dragonflies ki la hair hadin kata joy ula syong hang tau la pet ya ka kabadang pet ya ka ula sngau dan ke re hadian jung ka bahe te bu klempat yo i dek de ka bahe ula pai shadin ula iya wi ya ka wi kasim ta kasim ka balik ka bahe ka bajrong rendang kum ni thik kum ni ka bajrong rendang ka bajrong ki kijat kala pet ya ujoy deki kemar ki bahe kalapet ujoy ulapet you tahu ya kata kasim ulapet berorbut ki apet lang iwe arifte pula kalale you kata kasim kalapet you henry ka kejat jong ka kalale charut but ujoy ulapet beja ka hang ta kata kasim kapet you henry ka kri jong ka kala dem kap kri jong ka kala dem syakawe ka tin ha kata ka tin dan kiwi banle you kita kiwi Mr. Bani lawan ra kata tin banle you kiwi right man kwai ki dok ka kata ka sim kala yan pat kala dem bat kala sim yu ban ujoy ula dom ujoy ban kata ka sim kala le you kala heno ujoy ula dam ula wiar ula wiar Mr. Barney ula pai sedir wang joy shh wanum wiar nama ki dok hakin sapet no shh ujoy ula sngosi balamai Mr. Barney ula sngosi andre ujoy tu ula ngap no ula syong no kapan nang syong tatang tang sipang ula sngob yang badan ba dan ke ira bahe ba ka bahe hadian jeng ula pai biang shadin ba ula i kata kasim kalawan biang kalapet biang yu daki kmat ki bahe jengka ujoy ula perkat kani kasim kembole yu biang menta kale kumno wud kalale cita jan jakatatin kala shimi tai iwi kalapet biang ujoy ula kwa ban wiar henry klemno ban wiar henry kalapai kum tu kalapai pat ula dom pelat ula wiar ka wiar wuf tahu Mr. Barney ula dom bahat pelat wang joy kilit tisha kendong jong kanika kalian kiwut joy ula ngosi ula let pa ula let dem hakataka syata kendong kapada dang dem hangta ula ya ngau biang kum badan ke ire biang hadian jong ula pai ula i biang yang ke ula i biang kani kasim kalawan kalapet you bat kale you right kasim yang you kasim ta menta uban ujoy lem no ula dam am sha sore kanika sim kan toy ti namar ba akwa ba Mr. Barney un kem shibon ki dok ka tinam te ula le kumno ula kedrup ya kata ka ka ba kanika sim kala sim manta kle tan iwe kelatan latan ni sim latan ujoy latan kle
jayu klem dan bayo yu ta uwe la han o ta we nang ta jayu ta kasim haman kata kapor Mr. Bani upai ba ulai kata kasim ulai sim kata ketuka ka ding ban king ya kaliang ulat persang ban be kata kasim kala heno te ujoy kumno la perkat ngalak kemen ujoy na menta Mr. Bani ulala ban kwai dok ka ba la yo ban yo ki dok ka shibun ndeka bedang le kata kaliang ba kadang ya kata kaliang jong kata ka uni ujoy ulayo ba kata kasim kala her bar kala lecha kawai kaskum jong ka hang ta kaskum dan lai teli ki konsim kan teli lai teli ki konsim ki bali kita ki konsim pa kila yo ba kita ki konsim kila angka ketien mas nuan ka kemi kila le yu kila angka ketien Henry hakata ka poryo iruba ka kemi ka klam dan we ban ayaki dine am dan we ban ayaki kata kemi ulapej kata kemi kala persang ban sim na kidok ban kem kita kidok kahajan ban ay kita ki konsim Henry kimbam ki kwa ban bam ya ke yak yo we na jayu menta ujoy la song perkat hang ta uang ni ngai isen ya kate ka sem ngai isen te ki konsem nang ta la le yu ula le chajan kata katen ula na takaten ula shem kat ba ula rai taki we sipun telikat ba ula berat hajan kata ka liang nang ta kata kasim kala one hair bat kala shimi taki we bat kala let bat kala ay kita ki kun jongka kita ki kun sim te ujoy ula perkat mentang Mr. Barney umla syuban man le you man kwai yo syuban kwai dok kashi bun de ujo thai tang we atli te ula perkat ujoy ni ngas ngosi henrenga kemen ru na marba kita ki kun sim lai teli kila yo ban ba mi kila yo ban ba mi kitu kiwe kat podong perkat kumta dan ke ira bahap kre jo right ketika dok hap ka dok kle jo ula perkat kono kumta hap dok na kle jo do la pai dan ke right kadan kasem kadan kutu kasem ber ketien jong ka bajrong ka ketien jong ka kam jong man yuni kam jong ta ka ketien kala dan kidok ka shibon tali ta kidok ka bat kala penhabar kita kidok ka hajrong kata kaliang Mr. Bani upai sedien baula isibon kita kidok ka ula kemen baula ong joy ula sepur yo joy good boy hari nanta kilet jayu Mr. Bani bad ujoy kila let pai no shalayeng ki kastuk ka Jingiseng kala kut hang ni Henry ni dan ke ban perkat ni am okay ngakwai pi ba pinbot lang yang kan ni de ke ke ba ngakwa ban shon happy mentas ni mentas step Matthias kalenong ka bak nyo bakat khot ka bakat art ka ba ongkom ni namar kata ya ki baro ki ba pi yamon ba ki brave ken le happy kum ta tu le ma pi ru haki. So whatever you do, whatever you do, others will also do to you. Dene am. Tapi bok mata. Ethan, pi bok ipara jong pi. In bok ya pi hot. In sa bok life dene am. In re da pi in nem ya pi. Right? Hot. Pin nem Ethan. Hot, very good. Karissa, tapi asyik bok ya Fedi. Fedi bok lan ya pi. Day ni am hot. Namal kata ngi day ban way love everyone ngi day ban ya baro ngi nim day ban let's new ki namar jayu sa kin sa let's new biang sha pi tapi le bhai ki way kin sa le you kin sa le bhai pi ta kan ni ga Jingiseng jonga Henry nga kwa ya pi adun la shy kadi kata yo ka batmai kwa pi ba pen kan mau ba pi day ban le bhai ki we la da pi kwa ba ki we kin le bhai pi day ban le bha shwa ma pi ki we ta pi la man le man ta sha ki jaka shang jong pi
Hakadi ka por ngi sayo sa ka jingduai kerpang. Tangi khot ye itu bahab an ai ke jingduai kerpang min wan an ai ke jingduai kerpang. Play sabatan pibaro ka jingrai ban roi ni ka por kalong ha English ha pareng ka kerteng ka Sojourner song. It's not home where men sell their souls and the taste of power is sweet, where wrong is right and neighbors fight while the hungry are dying in the streets, where kids are abused and women are used and the weak are crushed by the strong. Nations gone mad, Jesus is sad, and I don't belong. I don't belong, and I'm going someday
home to my own native land. I don't belong, and it seems like I hear the sound of a welcome home band. I don't belong, well, I'm a foreigner here, singing a sojourner song. As I've always known, this place ain't home, and I don't belong. Don't belong. But while I'm here, I'll be living like I've nothing to lose. And while I breathe, I'll just believe my Lord is gonna see me through. I'll not be deceived by earth's made beliefs. No, I'll close my ears to her siren songs by praising His name. And I am not ashamed, 'cause I don't belong. I don't belong, and I'm going someday home to my own native land. I don't belong, and it seems like I hear the sound of a welcome home band. I don't belong, well, I'm a foreigner here, singing a sojourner song. As I've always known, this place ain't home, and I don't belong. But I belong to a kingdom of peace, where only love is the law, where children lead and captives are free, and God becomes a baby on the straw, where dead men live and rich men give their kingdoms to buy back a song, where sinners like me become royalty and will all belong. Yes, I belong, and I'm going someday home to my own native land, where I belong. And it seems like I hear the sound of a welcome home band. Yes, I belong, no foreigner there, singing a sojourner song. Yes, I've always known, this place ain't home, and I don't belong. Yes, I've always known, this place ain't home, and I don't belong. Kwa benai kublei di samla yak tu jing rwai bikila ai bengidei benlong kijong Chris benga ai kublei ru i junior nam tak tu jing to khana wastunan ko be to ingi kam tam me pigi konret but ingi ki belarang baru aba pikwa yakinu kino bekin le nam ta jong pi le shwa mangi yaki kat khot ku banga kwa ban pule pi ne ko por ba pintim
kum ki Adventist ki Kristen Adventist ngi bentip ikani ka dekhot ka jingkular jong unong penim atau pitip hang no la syamika ka jingkular ya unong penim Genesis lai khatsan pidai banyanang bat banyatip ya kani ka kentien ke bala buang ni ka de ka jingkular ka jong blay yaw nong penim ya na kabanta jong kibri bapop nama blay lu tu lupa bangin hap syaka pop bat syaka jingriam jong boman kaong kum ni bat ya kejing shon ru ngan bo hapdeng jong me bat kata ka briu bat hapdeng usembai jong me bo sembai jong ka usembai jong ka un penduet ya ka kli jong me bat me men penduet ya ka khong dong jat jong u ya bu kini ke jingkan mau kum ki Adventist Kristen ba pintip ba kani ka di ka khot ka jingkular jong blay yaw no pom tung ni dwai ko pa jing ibab neng iwan ba ngu me try nam ta kani ka lat hak ba me mala wan sing ni pthei ban don kat ban ngi ban long kata ka jingkul khu yang ni ki bla hap shikopom berkui beralang hak bagi ngau ya kini ya kuba ni kapor ai bom sim jumi tra un kren bat pasia ngi tuai penan kami nga usyakri bare da trai bangala ban pla ya ka keteng jumi hak ni ka kleman na bang ngo ngadam hak teng jisunu prim amen ngi kwa yu jisu naba ser ye serngeu ki jalan kani kade wan long ka jing duai jongi we piwe bengin kwa yo jisu habangi I bagi jing jinjar ki wan bat bangi tip bau jiskres ukwa ingi bengin don bau jisu undar rekat bat ngiman la kapor kani kade ka bangi di ban smutu hakidi si prabngi bin ujisu Kamta me ye kito ki beda ban Pynbaptis menta kasngi nyai ngo ba pilap tiang ya ujis kum nong prim jopi ujisu lawan sekere pthai kum usakri ulawan sene ban penden kam ya wan ban pendap ya kijing dot kam jongi we piwe Matias prakhanyo wan ban simti ya kijing bom hok jongi la shimti ye jing crow bo laba ye jing pang jongi haladehi namar ublay ulatif lapa ulat hawi kala jong ka jing penim ye ngi kinong pop ti nama kata haswang tau ulap hayu ukhon ju shakne prthai ban wan ban yap na gmata jongi we piwe larangi pulih isya san phulai san ruke thuingi bau ublay ulawan nre la penmong yu ya la penmong yau ni nama ke jing kang jongi la perluet yu nama ke jing le bom hok jongi ke jing pensitam ke jing sok jongi ke long halo jongu bat la ke jing jingem snam jongu la pen khia aingi lai thur pa ya ke ai bau jisu un le nam ta jongi we cái chính ít cái bấm lại bên thầu cái trồng trái cho nghỉ là bên lệ yu bên khen du vậy là cái trồng chim bên khen du là cái chính im cho u tăng bên imอย่างงี้cái nông bom u đã sim ya cái chính bom học trồng nghỉ về về na cái đào bầu ítอย่างงี้cái nông bom nhiều ngôi tu Iathuhkhana cùng nó và ki babon hi ki ring ki pa hagini isingi ngite bo soitan uring wa rupa yang i we piwe ban poi sha ke jing yam ukwa ingi udabu ya uwe hau khwai khnang bo la ban pa ingi ban phon ingi khnang bangin hap sekopom dia nama kata ulasya ya kijing ban kren ben rei ula kroi ban yarap ya kino barok bedon kam
ya kata ke Jing era ba ke Jing pinkhia neban lebha kat shibau ya ngila yosngau min chemti yo ke Iathuhkhana kumno bau sakayos habau tip bau jisu ya na keto ke benta kat no kwa bani kendu bani iu jisu ukwa ban yo iu jisu na marba ula tip ya ke Jing long jong jisu ula yosngau ye ki kamba ki bau lale ula pen kia ye ki breu omdan ke Jing tei ke ba hetam hapo Palestine ke building ke ba hetam ban la ban penrung ye ki ba ki bau bot yo jisu balai ke perlong kumni na marba baro ne ki yosngau ye ki Jing le ha jong nu breu uniu breu ula wan sing ne thei ban im kum ngi phi ban nga uilap haru du riau galilea hakilum kat sebudon kia but bat kia wat ban yo ke Jingiram ulau pesaya ki san hajar ngut hakopor baki wan ban ngap yau jiskres upen im ye ki bayap upen pen kia ye ulau pen pe ye ban mala upen kot ye ki riu ye ke riu kan thai tang da ke kanda ta ye ke miang jo ke jan jo ka jo u ai ya ke thai Samaria ke bam tip yau jiskres how do we pour kaladon ke Jing Yeshua na preng ki gentle but ki jiu henry ujis kres ulong uta u no prim ju pi wa jonga ulet sia ka to nong Samaria upan na ka kaong kum no mame uju men pan na nga kam dei yame ba wan pan na nga henry ka nong Samaria kalal ngo kala ai u ko ko la da pi di ye ko ka bangan ai pi pen nom trang shu daleleru galong namar ba ong ka bor bo yo galong no pa jing u ba hapleng u ya san but ki Pharisi ki stan an jong ha temple hadu ha ka wei ga si ha ba u la le chek temple ka kme jung u klei wa yu he u don daw la lap ye u lap ye yo Jesus bo don but ki Pharisi but ki nong ye san an hang to u le san ya ka Bible ka kmi jung u nda puri ha Lukas asap kundai ong ulari wa yu gong bali piwan wa ye nga hadu pim tip bakade ye nga bangan le ye ka kam jong pa jong nga ba hapneng kini ka lengo ka ei ta ka kam go bo blei ura anam ta jung u den ma ka ta ka nam jong u rasa priang ki yai wat bat kumno ban penyap yo u ki Sadusi bat ki Pharisi bat kin an stan an ki kwa ban penyap yu Jesus namar bakim na asya asyu kanam jong ke jingles pun ju kala bna keleng katba yaki omdan pati patiau kila pen bna keleng ya ke jing sisa jong ulong umaulanai bakodor kumbangalai puli ne haga scripture reading ba uni Jesus Christ ulong umaulanai ubakodor haga im jongi wepiwe bala da pikwa ban yo ai maulnai bakodon ngini ban dilot ye ai bangidon haga im jongi henrei ban len ban thit yo tau maulnai bakodor balong Jesus Christ uni maulnai uban ai pi nga ye ke mo bam sukun kham tam nga ai ngo yu blei na ban tai kimin sim ki bakodor ba priang yu Jesus Christ kum unong per im jongki kiban sa Pynbaptis on la dep kani ke jing yala bang ne bin Pynbaptis bat kani ke de ka kapon ka ba pisung thu ba pi la i ye perthei bat pilajit yo maulnai Jesus Christ bra khot ye pi ban wan se ke jing kala ka bombon ula kwa ba pi kwa ban bot yu ban ai ngo yu blei ba pilajit ye kani garanti ban bot yu Jesus Christ ban haba pi bot yu Jesus Christ kan mau kindon ki jinge kum ki Pharisi ki kin prasang ban kring ye ki sha kano garanti ki basniu ka Iathuhkhana ladon ha ko wei ko por ha ka school kani ka school ka don la ki an ha ka school yu ki kano ka school ko badon ha ka ki don la ki an ki rules Teknik ki rule hane skol kalong lada uno
Ukna lah ni kena ke batu ya ke kano ke jing don jing em jong kipara kena unsha unham ban le hakmat bat sya sempat dia wei ni ladon ni wei kena bawan ha kata skul ubaduk kham yo jing bam hayeng ke babang wan hang ni po skul ondau lawan Hagapol bagi light ke break, lani bagi recess bandit syaban, ban bam tifin, uni kuna ulai sor ulalit syak pelatih jong wei kuna uparlo ju berketeng utam. Anda ulalit yang tu ulai jing bam bang, ulai ni jing bam bang, ulai sim ulai tu ulai pet, ulai bam, ya jing bam. Kanu lah setenat habulah yo bam igri jing bam gebabang ha gebau utom lawan ra ulah sukmen ulah suhun yang tang jing bam ju henai hadin ta utom pat wong ing noi kai miss la nisa la don manu batu ya ketifin jonga ngam yo ba jing bam ta si di kelas sedang banyawat hang ni hang tai kila syam bau tim ulah tu ia ketifin jong tom ulah bam berkenoi kai la khot yang ali hang ni ondau lawan balai pi bam pi tu ke jing bam balai pi depan henry utim pat uong bangat ngan uong hatu pitip nem ka jing pensitom ba pinyo Kaya kajing sitam berpilaban yo na kini kajing tu jung pi ketifin jung tom ongal atib. Wan sekmat. Ulawan sekmat. Udan ha kmat jung kamit ki jung noi kai lau gajan jung pi. Ula lau gajan uni ukna ula lau gajan ubaduk ubambiang ka bam gadi ubarai kho. Ondau lawan hang ni latih bersyak sempat, anda lah sempat sisin, utom, ia ni kena belajar kumat, uang miss kenyok, wat lek sini, wat sempat siu tim, ulala wigajan pong ju, uang sempat yang kumnong sempat yuni bakam ne, ti ulala wigajan ju. Noi kai ka sempat yu kat baganang sempat yau tom utim tepai ke balam kimat ke lejau nak umma nak khamat jong utim wong pe ngalatu ya ketifin jong tom henrei kajing pensaja ka de nga penban utom ulashim ya kane kalat ba unsya pensaja nak bertajuk. Anda lah dek berta, utim mulai ulah keduk yo tombong. Ngas ngoleran. Namar bangalakum tu ya ketifin jopi. Anda tombong wat ngoleran na jopi. Kani dari ke ba ublay ulale na bertajuk ngi juai. Ngidon kumuni mong pedim jopi. Haba aku ngila lendet batlet ya kejigi kejugu yangi kaladai ni bangin long kinong kla sakiwai pat bam chimtip yung tisu paralo pat para bangai kapor kam slam shu bang try yung unsawat kam slam shu wat long ki biyotia pli lagi kmat penbej lang jong kejigim long ki thesasi ki basan don ya ka mensim jong play ha ki jim jong phi ba ki jonga khnang ba andau nong lai rim wan ngin don kom khniang ka bangilaman the khnang haba ka wan ki sing sia bo nong dim jong wan ngila ban pun kre le ban le badu kat bau dang don mentah ha ka jaga kentang gila ya sengawi ji Iathuhkhana jong di elder arti bla bau jisu dang kan jaga kentang apa neng
banyak saat na bertajung pi berjonga habangi le kedulu ke ba ke jing bakla udang don ang tei habneng banyak saat da bertajungi ngidang don noi saat kat bang ngidang don noi saat to ngin numle bom sunyo ngin play jing bakla jongi ngin le ek badai ke babha kenang ba ngin yo ya ke jing prem shen uji stress ul salau ya ke jing phong len do jogu ha ke jaka kentang habneng ha kata ko po ondau la lau ya ke jing phong len do jogu uji stress ha ke tu ko por don shu no ya sa yang te ka tu ke ko por jong ke jing ye iwe piwe nangi habangi duai habangi pan ya ke jing pan maap no blei onom dan bayas ngosyo kadai ke pol jong ke jing jar ba banginum la ban ngi sngo ba ngim dan menum lo ban yarab ingi tina ma kata prabangai bit hakini singi ngiran kam yo nong prem jungi ubadang don habneng ban yasan ta jungi tu ngi le ek ke bit dei ban ngin let ban ha ya ke jing it jongi syakiwei pan ka tim jong ka vision jongi kalong bang ngingin let ai bangin ong bangam la blei ei let ya thu ya ki ya jing i jong ki yo blei ya thu bo kam no bo disgrace la khendu ya ka breng ula wan ban sya na ta jongi bo chuei tang ban pen im yingi kinong pom kata gede ei bangin le menta kasnam ngin let but ondang ngila let Pinsyam bun ki min sim ki ban wan rung ha ka yeng ke jong play. Kumba kin don menta ka sngiru ki ban wan rung sya ka krdop sya ka yeng jong play. Nama don mano bala kai ki ban let chus. Ngilong ki ba kloy ban ye kendu ye o on don wan. To ai bo play ni rap yengi iwe piwe prab ngai bi. Bangilong priu ki ba husiar. Bat bo syarai, bat bo duai. Và ondau nong penim jungi wan hagano no pol ngilong ki blapen kre và de shemadu ai bu bleu wai ingi wat sha ba kijing sumha jong ni putekan khwai ba kan riam ingi na ba ngin du ye kijing penim nama usaitan kwai wei rui min sim badim kwa ba baro na ki ken le che kalian ju ba kinjat na hare disgrace ulawan ban sha na ta jo pi ba jonga to ai bu bleu ya rap ingi bengin ya rap When you rap in long brief we Islam, but on now this person one in long kita kibadan ha ka benta no uni de no prim jungi bangla up last lam but to ngen let sha ka jing khawai ke jong u ba ke jing men jong ai ba kene kan long ke jing duai ka balen kon jonga na benta jungi we piwe but kham tam ye ki to ki ban ki balang sha e ke jing Pynbaptis to ai bo blame ku kui pi on ya rap ya pi ba pinya chakmat da ke jing phamai ya ke jing im jongi iwe piwe dia ma kata la da wan ke jing jinjara ke jing im jongi ngin let ban ya thu show Jesus let ban ya thu yu ba kane ke de ke jing ke ba ngi kendo u blay u ploy ban ya rap u ploy ban don hajan wa senda jongi ban kershan hagi jongi we ublen kurku bat unirap yengi katba ngi ya chakmat hagani ke linti ya jong ki ya pilgrim agre thai shen gal sakot shen gal sapoi ke bokun to ai ba ro ngi ki bedan hagani si banginum long ki belasha kentaj henrei ki berapadiang do disgrace bat bangin yo ya ke jing prim ublen kurku ni we na kunta kuburom ju amen. Ai ngo yu blai nam ta ka kubor blawan ne ka polin bau shakri jong wan penwai ni ka jingya seng jingya ni ka pol ni pa sha ka jiwai ka jiwai ba thmai lai spa khandai po khandai ka jiwai ka rim lai spa an riu pusau ba ha ka SDH south spa khandai pusau ka ba thmai lai khandai ka ba rim line riu sau ba ka SDH south khandai sau Tôi yên lắm.
Kayu Jisu Lama Sekijran Maka Jing Imma Rolan Telanting Nikwa Jisu Jing Etlarum Kershan Mama Jing Yanin Makan Dudongin Kayu Jisu Mau Sangka Jing Pening Bagi iktan Gomila benyeng Jing im jing yap jing Jing jalani jing jing Bagan Limping laban Kayu Jisu Jing Shai Penekijam Kibalaju Langas Bundun Snem Kijing Kring Kapok Barong Ilas Nanyang Limpun Berlehan Baya Unishem Kayu Jisu Talyang Dongam Kabulkat Jingkmen Nauken Gawam Uya Pumika Bukan Kreat Yalam Yagisha Jing Hapawai no ni kijing yelang ba kijing seng jung e try to abe kijing e ba jong pa jung i ba habdeng kijing ai jung disgrace lawan ban yap ban syayap nam ta jung i ban pen iming i we kinong pom lem kijing bar kijing slok ba ko jong musim jong e ba pentingan yang i we ban syat bo ni un lor kat ban ni na do menta ba syru bam jukuro amen. Katba kipraw nget kemi sha te shakmat gen karpat itu baptismal candidates men sobhawan shane shakmat khnam ki deacons bat ki deaconess kenyalam epi shakjakaban kliang jan deacons bat deaconess ngobhaban yawan lang shane khnam ngila bani penbet ka kam kloy kublai shipon